Katanat boarding lani ka power department ka bakmi pat ka badon bor ban shemi kirai halor kar kom trekam ka Meghalaya Electricity Corporation Limited MEECL kala persang ban yadaya ka corporation halor ka jingbamla ban keri ki jakabu transformer hakur kom ki badai kanang bandum dan ki jingja ki papen man saw bat ki bas ngosi hakar saw terik ujilieu arajar arpuar usumbot menteri rangba ka jalau bolong ru menteri katanat boarding uba proston tensong haba jubab ya jingkili ki nongtho kubor ningkong ning sharp e ulong kini gide ki jingja ki bla slam bat ki juyai ja pat hadien ka taw ulong kito ki jingsha bat boarding ki khana ki wanja nakadaw ka jingbom dan pisa jongka corporation ban care bha ya ki transformer phi kani ka bala long la slam ma kum gini ki jaj ke issue komo phi ka we ka de bom dan pisa ka baar paderu phi teng ka report na ka ki field officer.com nakaliang usilong mielu kerwo ka tiar tanga kini ki kindiat sngi ula wanra shaka jingtep ki pajba hakabai dei baka jingja ka blaja ya we hybrid ubade na eastern west district pat kumjuru ya kawai ka hybrid ka bana south west khasils district tang nakadaw ka jingtre torti bat tri thurmor jongka MEECL ka bakila penyang ya ki transformer klem de care bhai ki jingker halor kani kamat uba preston ulong Bakatrat boarding kalabtha eka MEECL ban pej benya no yakini ka benta hendrei nomla pat ban pha ker lut kat ha badon hoi nyimla ai ban suker lut cha khlau chu patap rei nga sombon ong bam tang ila ai ka direction balagum nu kham tam hikitu kisdong ki ba hapdeng pibu yu transformer hapdeng la kom no ka de bandon ka fencing khadang bakan pelong safe yeki khlung yeki khna lani yeki bayat ka bayang hi paro te yakani ngila ai ka direction tam ko mong phi yakataru ngimla ban le season le kat no phau hajar tali ki transformer ka bidan te ngimla ban le le ten ringin pechua ha kituki area ki belong sensitive kituki area ki belong vulnerable khadang ba ngin kan yada ya ka jing masaw jong kibriu halor ka baydei bat ka jing siu kum ka bai luksan usumbot menteri rangbau laithu bakatrat boarding kalabtha UCMD ban pen stat ban yo ya ka khaipot naki video DC kumjuru naki pulet patbakin pha ya ka khaipot shaka inspectorate jongkar corporation ha ya kalor ka jing jia jong kitu ki bapli ki klum ki ba ban saw na ka jing bat jong ka light te na kaliang jong ka power department ngilai direction ya ka MEECL ya CMD ba un long in touch but ka district administration namar pi ya kani ka report ka deban one step by step nadu ka police station nang ta nadu ki BDO DC kin ai ka assessment nang ta kin pha chapo ka MEECL nang ta ni ka MEECL pada ngidon ka to ka inspectorate office electricity kataru ngila ai ka direction banang tu bakin le bakin ai ka kan recommendation bat hadin jo kata ngin sapet ka e ka ba ngideban le namar ki bapli ka don kam ya ka jingarap na kaliang jongka corporation